Cerai. Cepat. Bro. Tak. Good. Cip. Tuan. Pelong ke jompi ya kene ka tournament hang ni ka madan. Kade ka wei na ka platform. Banyu i ka sap ka talent bagi kun samla juga de ka dong bat ka than kinyo pansai ling bagan ka madan. Kai ni don kam bia ka sporting spirit ko bangi ong le ka ta ka mensim ya le kai. Ka mensim ya kun bat ka jing trai sitom ka jompi kinyo yuso jong ka jing job. Kum juru ka wei ka badon kam kum ki team ki bayale kai football ki don kam kata kalong ka teamwork kamut ka jinga trelang we you player umla banyo e ka jingjob umla ban tap ka gol henry lingba ka jinga passing ka jongpi ka jing ya trelang ka jongla ban practice bah nila ban try sitom bah nila ban ya compete bat ka bakhadu pinyo uso jong ka jingjob hot ha ka jinga le kai ni so tho kata kalong kadon ka jingjob pat kadon ka jingram tegi tim dan iki player kibaram ru wanam suram kibajob ru wanam sokop kata kadai kabenta kaba ka sport kalongkum ke jing em jungi kibriu kadon ke jing job bat kadon ru ke jing ram te inget skam baling baga ne kamadan kinsei yaki kun samla kiban mi khmat ya kadong berkatan haga district level lane wat haga state level. Wah,